Tongas ngokmen bangan ay biang shapi ya kani ke jingkran ya keba nganget ublay u hikay nga bangan hikay biang ikani ka jing hikay kaba nganget kabangi kendo malakapor kabangi don kamru ban snothu janay bahay ya kani ka jing hikay namar ngayo badan shibon baha kibriyo kiba snotho bakla ya kani ke jingja bat kiba persang ya gaban penuan nika daga jingmut brio agirukom kiba mantan segarukom perkhat brio om segarukom perkhat gejong gektin gejong play ban ngakwa mendagi sngi bangan hikai ya kani ke batamai hagini ke jing hikai jonga menta bro shitio kamot bro lai sngi ya kani ke shitio kabang akwa ngini keren menagi singi kedai yaga gospel ke jong Lucas kalanang ka basaw na dugod khat ke beningkong ngini puli yakani terter bat ke jingi kai ke bangadon ban ong mentagi singi lani ban bu agani ke voice message ke jong agadai la Ialam daw Mynsiem shagari Khlaw kata gadai ke ketien ke kerteng jong kani ke jingkeren jong la Ialam daw Mynsiem shagari Khlaw kadai kata kaba jukta ega do not janga kaba jupen perkhat yang ada ki post nam ya kani ketien kaba ngabu hang ni kum ke jing hikai kaba nga ai keteng la Ialam daw Mynsiem shagari Khlaw di shwai kaba ngan hikai kani ngini puli shwa ya kani nagad khat kaba ningkong jong Lucas kalnong kaba saw hadu khat kaba khat lai bat ngan puli benia eka khat lai teligi khat ngini puli lang ngini por ba pin suk ngan puli shwa bat pin sesngut hu igajing ye gani barok away kani ka context mada din getangin si keren ye ga babnia uji suti ubaladap daw Mynsiem bakhoy ulawan phaipan naga Jordan bat la Ialam no yu u daw Mynsiem shagari Khlaw sawpusngi bala penshoy yu u daw satan ru shim ba magidagi sngi hande indakila kut ula sngotangan usaitan tula ang hu lana melang khonu blay ong haunu mau ba unlang kupu tiu jisu le yatho wang la tha amtang daw kupu hi ba un imu briun reidi gitien baro ki jong blay saitan te bole lam noi usha ulum bejrong ulapen hu haga bashiklimmat yaki hima ga pertei baro Bersetan ulang hu yakni ke bor baro bat ke buram joki ngan ai hame nabala ai ka hanga bat anu ru au bangaman nga ai ka lada mame nama kita men mani dem makhmat jonga baro kan long ke jome uji sutu le yathu barulang hu khile no shadin jonga me saitan nabala tho men money you try ubo play men money dem you try ubo play jong me but tangi uhiru men shakri tiule Ialam no yu shi Jerusalem ba rupani ngalor ga dong temple bo la u la da melong khonu play tu peno edinang ne na bala tho un hukumi ki angel jong u shapang jong me ye ga ban sumar biang me bat kini ra no ye me hakikti jong ki ba yo kumnu men jin thot la gajat au mau uji sutule tho la ong menam tenjo yo try ubo blay jome ana kumta usaitan ulala pendep anda usaitan ulala pendep ia gajing penshoy baro ula klat no na u shipor lesi kata gaktian ka baong ula klat no na u shipor ngin si kren ni gani hadien te hagani gisngi nganget pinum kerke nginya kren suki jai ia gani jing hikai kabanga ai kerteng la Ialam daw Mynsiem shagari Khlaw fi kaniga jingja kaba jayo jisu kadan kam mangide banda snot hu shai ashwaba ngan ong bai kumne lada ununo umut ban mi shkhmat shinrang ne kan thela dangi mut ban tur shkhmat lane ban ya shkhmat yakaban mi shaga jing shakri
shishayo blay. Don kam ban Ialam ri Khlaw yang abadi fi. Kani gede ka ba nga kwa ngini kren company agani ka por. Fi nga kwa bangan ong fi way pa way. Ubamut ban shakri blay. Udon kam ri Khlaw. Lada mdan ri Khlaw haga jing pinumyo iya ka aka ka bo blay un shania epi un pendan kam epi pinum pa shika thong ka jing lada mdan ri Khlaw. Uji sude bumi na ga yeng ka ba ang no ka biang ka lang simple ki me ka di real blay. Na ga daw hap an rong ri Khlaw. Baro brio ubami na ga yeng ka biang na ka bambiang baro ginab rong ri Khlaw. Abraham rong ri Khlaw u Moses ri Khlaw u Joshua ri Khlaw. Baro ibrio Bible ki hap ania ri Khlaw but kaniga ri Khlaw de ka bakan Mynsiem ka bo blay kwa ingi bangini keren ba. Fi nga tho ang ne ya kaniga jing tho jonga kanang man pensyai fi ngini keren ni jing pensyai yo jisu wali kirke nga la ong pa ngin khami keren bnia igani kanang man pensyai ngan bu de ni jing kali balay don kam bande Ialam sharik Khlaw yo jisu Christ. Hato u jisu umdei khonu play blay. Hato kam kadadan kam yo uba on pensyoy ba na tenjo ba na tes yo. Balay don kam ba na Ialam sharik Khlaw. Pi hangtang akwa ngan pensyoy fi. Bau jisu aba wan sigani ka pertay. Uwan ban peni bau day ma urang ba lingdo uba Khlaw. Uba wan sigani ka pertay na beneng. Ban mat ia ke jinglong brio. Ban dah ka kumu brio na ke kepo jong ke keme. Bau nda ya ia ke jinglong kena, ia ke jinglong kelung, ia ke jinglong mok samla. Bat uhap ban long ke nuksa. Dah kaba uhap ban rung haki ri Khlaw jong ke jingem. Kenang bau sengot ho ia ki weipat. Ki baya kendo ri Khlaw haga jingem. Urang ba lengdo uday ubayang na kabenta ki pat ba. Bat kumurang ba lengdo uba Khlaw tam. Uhap ban rung ia ke ri Khlaw. Kenang man sengot ho ia ngi menta ki basikri yo blay. Bah bangi rung aga ri Khlaw, bangi num lengo. Nreha bangi let show jisu. Unyarap yengi namar uladep ya yaladi haga ri Khlaw. Tong ini pet bahaman aga sengi gane. Balay don kamban da Ialam sharik Khlaw yo Jesus Christ. Ngakwa ngan peniya gane. Ka ri Khlaw, sangap ama. Ka ri Khlaw, ka wilderness. Ka ri Khlaw, ka bangi ong mangi. Kaday, ka baningkong ngan buang ni kabakinja. Ngakwa fin sangap ay gane, ka bangan ong ifi. Ka ri Khlaw ka keren syapang ka jingkenja. Ka jaka ka bakenja. Fi nda pi syakri yo blay. Ngait ka niga long ka jingker khu ka Khlaw fi. U blay un Ialam fi. Bapin poi syaga jaka ri Khlaw jong ka jingkenja. Bon ba ki ba syakri blay, ki ba jenjar haga negaliang. Nda haba ki pai haga jaka ka ba kenja. Ka kenja ka jinglaw Mynsiem. Ka kenja lut ki aka, but pi pai haga jaka ka ba kenja. Fitip kani ka jing kenja. Ka keren syapang ka jing sa marway. Ke loneliness, ke jaka kenja. Angas ngotonan abang perkat igane. Bau jisu uhap manrung syaga jaka ke bekenja, syaga jaka ke besamarway. Uway pa way ubamut ban syakri blay, unhap ban mat, yakani ke jingi syam haga jingim. Berkata kadai
ke jing kenja bat ke jing ngau marway ngayo idan sibon bahagi brio ki besyakri yo blay ki ba ki mut bet ba kila priang yo jisu kila ya agane ke pertei bagi mut ban syakri yo blay haga basdang ngau shongshit ngau kemen ngau hun ngau kat shabaya dan blay bet ki parlok sibon ki brio ki ba Mynsiem nang ta de piyaj let chigi jingi seng shakri yo blay roa ro mani yo iga jingpen sle jo Mynsiem bekhoit dan ki brio ki balong kumta Henry Kim Shimpoi perkat banda pimut shisaya ka ban shakri bahayo blay pinumla ban yaj laj nagani gari Khlaw jong ka jing kenja bat jong ka jing samarway fi ka jing samarway ka jing kenja kadai ka jaka ka ba etam yo way po way brio shin rang ni kentai banda ba pimut ban shakri yo blay na pipet ki brio ki ba e fi ki klem e cho na pipet ki ba nyem hasem ki ba pishania ki klem sngot na cho fi na pipet ki parlo para jor ki ba jusngot na fi menta ki e lut fi but pipet sak away there na pipet ye ka jing yo jing kat ye ka jing dai yeng sam baro ka poy ga jaka ka ba fi mat ye ka jing samar way but na fi mat ye ka jing samar way ka jing kan ja kawan but na kawan ka jing kan ja ka pang ka Mynsiem ka pang ka donot kawan ka jing pang jong ka donot ka jing mat but nga kwang anong ipikin ma u blay u Ialam u Jesus u Khlaw marway shong ga jaka ka bakinja ha ka Khlaw but hang tau hab an job ye ka jing long marway kata ka ka ba u blay kwa ingi menta nga kwang anong ifide ka bon snem mga wat paralok deki pun snem mga wat ikibrio ki banyalet lang bat nga siya ki jing shikri keleng bat nga sito madu kata teng Ialam sa deki brio ki bomdeiru tang naman Ialam wat deki kelung ru siya jingay siya du jaway Ialam yung way kelung badang rit ru tang mga niyo paralok na mga msngaw la let marway bat nangalayat bun snem mga jukun kamper kanong try hato ka ni ka jing shikri blay kaday kumniya bamdan ba buat mdan ba sngaw tho mdan ba sngaw mdan ba wanlang mdan ba krishan lang ki brio ba bun kim light ki bun kam ki late tray kim wat ki ba light ru kim tray ki ala ki daw ki ba bun bat hagitu ki por nga poy jaka ka ba klumar han rengam sim tip ba pleng ka de ka por ka ba blay training nga ye ka jaka ka ba kenja ye ka jaka ka ba marway bat nga sngaw ngo yu blay ka tabang ba nga hikayang ni nga sngaw tho ye ka ba nga kran naman ndah bang lapas ye ka nega test jong ka jing kenja ye ka test jong ka jing samar way fitip ubrio ubjob ye ka nega jing penshoy la nega jing tenjo jong ka jing kenja bat ka jing samar way unum show marway shirta unla baniyat marway tang ba unum samar way pinyo ikata ka nega bajaba du Jesus Christ u jisu adin bu job ye ka jing samar way now job ye ka jing kenja you know me sugar ministry ki brio ki wat ye ki brio ki mo ki pangyan ban wat ye u haban wat ye ka jaka kenja u haban wat ye ka jaka ba marway u haban pet na pedang ki pat ba balay ka jakum tayo jisu kaday na marba ula pas ye ka ni ka test jong ka jing kenja bat ka jing samar way fi ngal saong fi ba wat let kirki habang kren ni ni nginum pat ye poy ye ka jing penshoy nginum pat ye poy kum no la penshoy harengan pen isway ka daw balay don kamban Ialam shari Khlaw yo Jesus Christ bat nga ong ipi baro ngimut ban shakri u blay ngi don kam ye ka Khlaw kabaningkong apo ka Khlaw ka de ka jing kenja bat ka jing samar way nganda nuot ban ong ladaw brio hi umpat job ye kane ladaw brio hi umpat nuot ban yang ka jaka ka buhap ban yang marway umpat long fit naga benta ban ya chikmat namar pindang shania age pindang wat ege brio pindang pech ke jingirap jongno ban nga kwa nga nong ifi ublay uklemot kumta ublay kwa ingi bangin pas iga niga test iga temptation iga jing penshoy jong ka jing kenja bat ka jong ka jing samarway finyo inda pila pas iga ni pinla ban let jing seng marway pinum sngawe pinla ban ya shanu ru pinum tiang namar balay ka jing pas iga niga test
Yes ka beningkong ka jing kenja ba ka jing samarwe ka ni ka Khlaw kadai ka ba kraw palat ka jing im jau brio ba unum dan ka tu ka jing shania ino henrei ba unut baniyang marway habo shakri utra but pinyo i play num ban samarwe sai fi pin pa ka jaka ka ba brio kini wat ifi ki brio kin pingyan ban ikni ban ikundu ifi hadim ba pil job ka jing samarwe ka ta ka ni ka ja how Jesus Christ ba ka long ka jing kai ka ba kraw ingi fi ka Khlaw ngala ol pangan keren benia ka Khlaw kaba ar ka de gane ka dan ka bening kong ka de ka jingkin ja ba ka jing samar wai kaba ar ka de kaba tiang kaba dan jing shapting ka Khlaw fi ka de kaba ikendu ya ka jing shapting kanwan nda fi don Khlaw pim tip shanu pin pai shanu pin yan shanu kalanti but nda ba ka miet kawan nda ba ka jing dum ka tap ka jing shapting kawan but ublay ukwa yangi banyalam yangi ha ka Khlaw bangin job ya ka jing shapting ha ka jing imjing sngaw ban ong ni gikten henry ka day kan nong rim ka bangimla ban kiar kata ka day finumla setia banyo i bau play upenan kami fi ringkat bat ka jing shapting da lelero ublay unum penan kam yanoro lada pidang dan jing shapting agadonot changfi ka jing shapting ka de nong shun but ladang idei ban job ye ka jing shapting ngi hap yang haga jaka ga bangi tiang dakan mau bahai kata ublay un bread fi haga lawarding un bread fi haga krem ki sing un bread fi she Egypt un tep she jail un bread fi she Khlaw marway como Moses un peniang fi como Abraham aga nemsneo un Ialam fi como Isaac aga nemsneo un bread fi ka jaka ka bapin samarway but mde tangata un Ialam fi ka jaka ka bapin habban poi ka jing shapting ka jing but hangta un train fi baka Khlaw ka de ka jaka ka shapting but nda haba fi job ka jing shapting pin sayo i bau blay unsa ai fi iya ka jing ia kapapinla ban shakri shigi waypad namal kani ka pertei ka bangi im ka de ka pertei ka batang ka jing tiang ka jing pang tiang ka jing dok ni tiang ka jing sneo ka bajakat ni tiang ksoy tiang kray tiang lot ka tiang ka met tiang ka yong balad ka priu ki dang bat ka ni ka jing shep tiang ka bayap tiang ka ngakwa nga nang fi tiang ki khon tiang ki priu tiang ki mot don ni priu ba tiang se ka ksaw don ba tiang se ka miaw ka khnai ka yang betiang se ka sen tiang ngakwa ngan ong pidan ka priu ka basu imbe tang ha ka tiang but ngakwa ngan ong pi ka jing shep tiang ka dai ka bau blay kwa ban root out ban weng na ka download jong wipe away ban weng na ka jing im jong wipe away bonum tiang ya ka eru nama ka ta da ban job ka jing shep tiang don kam ya ka Khlaw aga jing im ta da pet ba aba pisngap ini ka jing keren jonga ngakren bai kum bakalong hagapor bapidang hapan rung haga Khlaw kom dega besuk nama ga dega bekenja ga dega besamar way bat ga dega badap daga jing tiang ang akwa mga nong fi ay lat yo blay what let ki jing mat lataw blay hi udang bu ifi haga Khlaw bapimpat la setiaban job un bu sa ifi hang to hadu bapindu job balad pikwa ban job kloy what I lat ega jing shep tiang ega besamar shakri ba jo blay shikman what tiang ini noro fitip ka Khlaw mde tamba ka dan jing tiang dan jing lero kinwan ki skan kinwan ki knyang ki bapar kinan ki merat Khlaw haga Khlaw bat nga kwa mga nong fi ega ni gapar nda ba firung haga Khlaw jong ka jing em kanan ka jing le na ki Mynsiem baman ka babon ka jing le haga jing moj perkhat ka jingele ipi haki bubon kiliang
ke jingile aga met ka phat ke jingile aga ma ga kat ke khia kini baro kin wan aga jing im jong fi ke jingile aga bejur kan wan riken mau ke ri Khlaw ke dei ke jaka ke bangan ongi ke ke tien sngap ai gane ke ri Khlaw yo jisu ke ikumba kalong ke be Henry ke ri Khlaw hadien daw lapas ula job ke kelalong ke jaka ke bokodor paladio way po way ke bishikriyo blay kat bagidang don apa ke ri Khlaw jong ke jing im kam dei besok ke dei ke bengya ke bat ke betang ke bangi tuai tangkum luan lai no teng tengi paduai ru kam lai ji namaru blay utang bread a Khlaw barabu blay utang pelai je pi a Khlaw yang bai pinom yap kanan ke jing shep ting kanan ke jing le na keleng tamang kwa banganong fi upet la ke khamat la lo jong fi unom ino fi ngap ai ke ige bang keren fi da pipet ba balai don kame ke ri Khlaw na lor ke ni ke bang la keren kawai ke bang ayu ike dei ba dei ban pen shoy kata ring tin ke pinom la kyar dei ban sha pen shoy fi ke jing sha pen shoy ke jing sha pen shoy ke dei ke ba hap ban sha wei po wei uwei pa wei u hap ban sha pen shoy lada pim sha pen shoy haga jingem kamot pidana galiang jong setan lada pila mino na ka pertei bat pila yait baru Jesus Christ walit kelet u setan un pen shoy gijing pen shoy gijing tenjo kinwan haga jingem pila pin ong gumno ro hinum la kiar dan gibriu hikai bet bangide pan nget ngide ban suk ngide ban keman habangi syakriu blai ban ngimde stia ban kendo igi jing tenjo ngimde stia ban ya na kata ke jing jin jar na kata jing e bangide ban syakri bet blai be ke suk nga kwang anong fi gani por wat ki ba hikai kum ta yala di ki hab rung ha ke ri Khlaw jong ke jing pen shai wat shepting ngan pen i fi gani balai don kami ke ri Khlaw ko poin ke bobot nang ni gadai bangin sha pen shoy lada yo jisu don kaman pen shoy kat no tam yang abadi fi lada kat yo jisu bekhlempop u bejana u blay konjo blay u im don kaman pen shoy do satan ngama fingi de ki e bangim hap bangim don kami ke jing pen shoy ngakwang anong fikan mau ke jing pen shoy kadai ke badon kam adu kata-kata pen ngan pen i fi nang Bible yo Jesus Christ balai don kam na pen shoy yo puli bat ngana ka shiti ke jong ki Hebrew ke lanang ko basau na ke khat ke ba khat sao namar kata habangi don orang ba lengdo bekrau ubalai lingbai ki peneng u Jisu khono blai tungin ya bat scam ya laga jingpla kin mau orang ba lengdo u de Jisu namar ngim dan orang ba lengdo ubamla ban ya sngo lambat ki jing tlot changi henry yau bala penshoy haki eki bro sri mingi henry klempop namar kata tungin ya wana janda ki jing shlor haki ket ki jingai bangini opriang ki jing isen ai mabingin yo shem gajing ai ka banirap ingi hakapor ka batan kam fi balai dan kam man pen shoy u Jisu kadaw kadai udai urang ba lengdo bar urang ba lengdo udai ubala ban sngaulem ya ki jing tlot jong ki wei pat namar balai ma uru ula arung shi jing pen shoy hakabaw la sha pen shoy bar ka jing pen shoy fi ka penlong kum ni ngan puli biang igal nong ko saw Hebrew khat ka bakhat san ko ong kum ni namal ngim dan urang ba leng do ubamla ban sngo lembat gi jing tlat jeng in reyo bala penshoy ki ig biro sri mingi in re klem pop fi hanta pin sngo tho bakani ka jing ya lenti ka jingi ba le don kam ga ri Khlaw ka point jonga ka bobot ka dai ba on penshoy ngi ka ikani ka jing penshoy ka khle lang ka jing penshoy bat ka jing ten joro ban le ayu bangin sngal tho lam me ga jing tlat junkie way namarang ni ko ngi do ni orang ba leng do ob sngal lam ya ki jing tlat jongi yau bala pen shoy
haki eke bro sriem kum yangi andre klempop dan pop jisu tamo hapan rung ga jing shapen shoy balai knang ba ulong rang ba ling do ubas ngaulam yagi jing tlot jingi bat ubangila banwa na khmat jang daga jing shlor fi kani ka banga shet kren singan kren biang khandiat agani ko por manga dang yo ka por fi ka banga yo I hang ne ka long ba tungin pej ba ha abangi don ha ka leadership kham tam mi ki brio ki bo pej ki nong elam pej ba ha ki nong elam ki bo fishkri ki ndai ki brio ki ba layat kham bon snem ndai ki tu ki nong elam ki ba shudan tang ka jing ai no blai ki ba la tang man shukren ki ba don ka jing pen sle wali pej tang ka ta namar pi lada pim ngau tho ia ka jing jong ki wai lada pimla ban perkhat lem ia ki ba jinjar ki ba duk ki ba tlat ki ba dan pedang ka jing pinum lang ka jingker khu ki bat ka jing rung ya de haga jaka jang ka jing pen shai kumalang jisu la pen shai u haki eki bro sriem kum yangi fi ndala pen shai u usngau tho ya ka jing tlat jongi kata ka dei ka waina ki ba palat haga jing dei bat ka jing shakri play namar kitan ki brio ki ba mut ban long ki nong yalam long pastor long teman besan long rang ba balang ne long kumno ga kamu blai ki nogi kedan bala ai de tu jing shikri ane la dau tu prio vi pe tang na ga jing le smart la vi pe tu prio tang na ka ba dau bo shuan ji seng regular kit kya ba ki kam balang bat phi peniang ye u bo unong sharai Sya nga nang fifi pa ga jaka ga matam namar kibrio kimdei ki badai kumta kandai ka jingkot bat ubrio badan jingkot uhapan rung ha ki tes ki bobon bat ndau rung uhapan job ya ga jing pensho ya ga jingem bat la dau job ya ga jing pensho u job ya ki tes ki bobon ha ga jingem unla da ka besuk ya ka bani rap ya ki weipat ki bahap aga jo ka problem kata kadai ka banga yo kadai kumlo pin singo tho ya ki beduk lada pimpat jurung haga tes jong ka jingduk jingduk kumlo pin singo tho ya ki brio ki ba pat ya pra ki ba sa marway lada pimpat ju sa marway kumlo pin singo tho ya ki brio singa banga nong fi ki ba ong no da ka kentien ki ba poya ga jaka ka ba shepting lada pimpat ju rung ila dia ke jaka ka besyapte kumno tharai pinla ban sngot kho ye ki prio ki badana pedang ki jingele jong ki bor jingdom la ila dia ke jingele kampat wan takadaw ke Khlaw ke de jaka ka badan jingele Mynsiem baman kinwan le bor jingdom kan e khoni phi bat nda bala rung ha ki tu ki jaka pila sngot kho ogalong kum to balu bleu a jing job phi pleng kalong kum to bo bleu a jing job phi pila ru ye ka bani rap ye ki weipat Pila ru ia ka banyarap ia ki weipat ki Mynsiem ki bakodor ki bahap hapdeng jong ka jing sha ele jong ki tuki Mynsiem bamaman ki bobon pi kawai ka banga nga snut sha ye ka ni ka banga kren ka dei bale don ka me ka Khlaw nga da kren bahai ka ni ka da long ba fi nga da sham me ka ni nga la rung ele de ga duk ka kerdo ka bala da kham bat minta ngas ngutho bi ba hadukat no ka ka tu jingduk kalong kum no ka jinglaw Mynsiem ka por ba pi don jing agaliang ka yoga ka kalong kum no ka jinglaw Mynsiem na pi yo ki khon ki ti ki pangjur ye ka lok ye ka yeng sem kalong kum no pi ngutho hadukat no ka ba pin chakriyo blai kalong kumno na piyo iga yeng sem ga kanrum kanram kalong kumno ba pi shakri blai ha ga por ba pi kando iga yeng ga kanrum kanram fi ngala rung hapdeng kita git babon ba kita kham tam le ngan ong fi la de brio gi rung shiga jing shapting shiga depression shiga la da pi klempat experience la ga jang ga jing em pinum so tho adu ga no ga kortet ngam ta nga aingo yu blai banda bagi brio ki wan ke counseling ki wan ki bapli hoy ngam au mga sngaw to lot ngam kamru banga la lut nrei ngas ngaw to ia ke jing chongki ki tu ki bala du thia du dem
Kitu ke bala poy ke jaka ke ba mdan manu bala banyarap iki. Paringan itu ipi ki baga jing shep tiang ka wanda ka baga kenja Mynsiem. Haka baga Mynsiem paman ke le de jing shep tiang. Pini ikim dan jaka ban shong ban tia ban dem. Kanya le sa jing pang ka met jong ki bat pini i nda ki let pat duai ngi shi duai. Henry ngi klem sngaw tho i ka jing kendo jong ki. Ngala je kendo i ka jing shep tiang ka baga kenja Mynsiem ka long evil. Kadai ka baga kenja ksoit. Hadu kan no long tormenting kadai ka baga kortet i ka jing im jonga. But kum no bo blay pelat i ka jing im jonga nga sngaw yo blay ba kalalang ka jing mentoy ka baga krawi nga mentanda ba nga slok i ka brio ki ba poy ha ka jo ka problem. Na kata ka daw balay don kami ka Khlaw nga sa ong i ka ni katiyan ba nga num kran stet i ka ni ka jing pen shoy ngi dang don shikmat ba ni kran na kata ka daw nga kwa nga na yat kham juliw i ka ni. Fi i ka jing pen shoy kadai ka ba don kam naman da ba pi job i ka jing pen shoy pila pi nyarap i ka wepat ki bahap i ka jing pen shoy. U Jacob uong haka shiti ga jang o bu tho haka lenang ga bening kong uong kum ne haka khat ka ba ar uong to pin nyau ka jing kemen sudah ko para bengen chung ha haba pihab ga jing tin jo ba bon chan ba pitep ba kata ba perang ga jing ka penlang ga jing yasha ka ne ga jing yasha ai kan yo yela ga jing trai ba janai ba pin yo long ga ba janai ga tlibiang ki bam duna ga ekeiru fi hangta bi zu tho ba u Jacob wong ka ha ba pikemen na bidana ga Khlaw la da bitip e ne bitip na ngo yo play pet ba ila di menta bidana hang no bidana ha shwa jong ga Khlaw bidana pedeng na pila jan kot ne pila dep job e ga Khlaw ngati nge bo no bala dep job e ga Khlaw ga jingem e ga jingin ja e ga jing summer way e ga jing shep ting e ga jing le ga bobon ndawla dep job e ga Khlaw ga jing pen shoy nganut beben ong unmi kum gksiar unmi kum gksiar pi kata kadai ka bang kwa ngan pen ifi balai dan kami ga Khlaw fi kal kabalai ka point ka bang kwa ngin da ya pet benia e gane kabalai ka dai habang puli gane ka baning kong ka dai ngalakren ka jing kenja ka jing shep ting ka jing ele ka baar ka kren spang ka jing pen shoy Khlaw ka balai ka dai ka jing sha jing et fi ka jing sha jing ni haban sha jing et nga kwa mga nakran bahay ganin mga yo i hang ni dan gibriyo ki ba sngot ho bakla bon ba ga jing sngot ho bakla i ganin jing sha jing et nganda pen shay fi number 1 nganam pat kran jing sha jing et mata gisni blessing sa aji kai ganin hadien rai nga shukran tangi ganin ka jing sha jing et ka jong Jesus Christ ba ka Khlaw ga de jaka ga bangi haban sha jing et sngap ngan pen hi fi Lapi puli bahai gani ke gospel jong Lucas nong besau. Kada khat ke bening kong kong. U Jisu u baladap daw Mynsiem. Ulawan pai se Jordan bat la Ialam no ya u daw Mynsiem. Artli gani kitian. U bala dap daw Mynsiem bukoy. Bat u badah sngot ho ya ke jing Ialam daw Mynsiem bukoy. Hang ni ngakwa ngan clear ya gani ke jing hikai. Kabaning kong kadai lada pimut bandrung suga jing sha jing it kabakam jurong. Duai bapin sngot ho shuai ke jing Ialam. Ke jing Ialam ban sha jing it bon sngi kadai kabawan no blay. Don kibale jubor. Bat kibashim jubor ya ke jing sha jing it. Sha nang fi kadai kabakla. Namariyo Jisu don kam mande Ialam do Mynsiem ko. Da up ya jing Ialam joblay. What shu charging it kam tam ki bejrong. Ya ka to go bi charging it men step adu siteng sngi lani ar baje lai baje bi bam no ka to ngam dak karen. Charging it kum tum ne lay ko bi ang charging it si sngi ru kadang bi. Henry
Lada pimut ban let ya ka bajrong hi gajing sha jing it. Dakan ma bha wat let shim lada kam dan gajing Ialam jo Mynsiem. Namar hang ni gong la Ialam no da Mynsiem shagari Khlaw sabos ni. Bat bai ka ta ka point ka baar. Dabat bai ka ni. Kajing sha jing it kam day bapinyo bor. Kata ka day ka bangayo ina ka Bible. Fi namar hang ni ka Bible ka ladap syai marsan sedang wang ujisu badap daw Mynsiem bakot. Hadien ba ula adap daw Mynsiem bakot ula chikajing sha jing it. Fi ubriu badap daw Mynsiem bakot udan ka bor. Ula dan bor. Wala imot bau jisu ulit siya kajing siya jing it bau niyo bor. Ulit siya kajing siya jing it kajing siya uday ubala dan la paga bor jong Mynsiem bakot. La pun yu na Mynsiem bakot, la pendap yu na Mynsiem bakot, la penbaptis ka wajo dan wadu jisu ruang haganehi la pensle nga daw Mynsiem bakot. Fi ujisu uklem let siya kajing siya jing it da kajing man jong u na ni da kajing kwa jong u. Ulit da kajing Ialam jong Mynsiem. Kabaar, uklemlet ang tubo uniyo bor. Na makajing siya jing it kam day ka bapilit wat bor. Kajing siya jing it kaday ka bau jisu rung ni kaday baun job ya kajing pensyoy jong soitan. Ulit siya kajing siya jing it ban lem no ban job yo soitan. Fi ibat lada kaday bapin job ya kibod jing dum pidan ka man siya jing it. Ngayon haga Bible wat kaway ka example na ka Bible about Jisu be lala ngambak la ka day ito ka gospel ka Marcos ko nang kabakanday bo be ito ka Mynsiem bam koit na ito kana uba urading uba ring kerthat bat bo pawan ra bat na din ba kisanran gidway ki kamla na be Jisu mi kisanran ki sngoram ki wan ki kili jar hu ki ang try balingingim la ban be Jisu ang yaw kunja une pimla pin be no limda day da gajing duway ba gajing shajing it. Fi gajing shajing it kaday kabangi job yu satan. Gajing shajing it kam day satya kabangi yo bor. Kaday bangi job yu satan. Ya gajing pensyoy, ya gabod jing dum. Tapos nga pa tangan pensyoy bahay fi. Fi u Jisu uday ubala ban ong bet no da kiwe kintian usay talo lumlayo na mauday ublay. Uday ubadan ka bor ban penyapot yaw soitan. Henry udah rung hangne ikumbau Jisu umdan bor ikumbau siya Ialam hau soitan hang ni gajing puli ni galanang brok away pinapait ba teng lada pims ngaw tukan penpoy pijay kajaka kababakla. Kaday bau Jisu ukwa ban hikaingi bangingi kendukum ne hagane kapertai. Ngini o Mynsiem la dang isngaw tuwa na Jesus Christ. Pet ba ngan penifi ngan ong biang ni ketien Jisu ukram le siya jingit bau niyo bor ulet bau job ya kajing ele kajong soitan. Ikajing pensyoy wala bau soitan. Kapabot ng tangan peningan penkot na tanghang niya na mangin sikran ni kajing pensyoy diyan. Nga puli ni ka Bible nga siyam na kadakot ka baar. Pangini pulil na masawad ka baar ko ang bala pensyoy udo soitan. Ay ru siyam ba magita gisngi. Hendray nda kilakot ulas nga utangan. Fi nda kalakot kajing siya jingit. Kawan kajing nga utangan day hangta baw soitan wan iya kaban pensyoy. Fi kajing pensyoy kawan hadian ba ula penkot ikajing siya jingit. Kajing pensyoy kamuan na ba pidang tuay yo play, pidang money yo try, pidang nagkadot ka ba wat yo play rin siya jingit. Kanuan lang yung kajing pensyoy. Hanray dain da pila penkot ikajing siya jingit. Baw soitan unwan, manpet nang no pidang kajing tulad.
Bandau yo I bau Jisu ula tangan ula telot. Uan man pensyai. Ban keta na keta ke bau ulan jing telot. Nama bau tangan uan ban keren baik tang sepang kejing pendap dau kupu. Fi ngayo I hang ne ngin siapet yang ni kejing ikai. Nrei kabang akuak ngan ong fi hang ne kedai. Kejing pensyai kamdai kebawan bro si bro saupo sengi saupo men. Rega ni kejing pensyai kedai hadian bakal lakut. Perhatian bau lah telat lah tangan. Kesawan kejing liat no syaitan. Syaitan dia bersyirk hayutip. Ukwa ia kaban job yo Jisu dagi bojo. Rekin ma unum la yo try wala daudan ka jing la. Nasi fin sengut tenat dengan hikai serum ia ke bor ke bau bleu dang ayo syaitan. Kena mo fin sengut ho ia ni kenong rim jong kejing syakri play. Timenta ke sengingan penkut no ini kejing hikai dah kabanga. Tuai bagi siap teng biang hagini ke Wednesday. Try dah ke donot ke besngongo ime play nga aingo ime banga hikai gani ke Khlaw. Ke bekenca Mynsiem. Nganget pensyai mame ai bori ke briu ke besngap. Kanlong ke jing mentoi ke bekrau. But many olut ia ke buram. Hake kerteng ke jong Jisu ngituai. Amen. Tu belayan ke kuivi, ku belai sibon.